Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Hadien u Lionel Messi bad Neymar Jr sah ïa u Kylian Mbappe ki kat thma ki fan jong ka club PSG. Ka club PSG katba nang mih ki sngi ki por ka la sdang ban duh noh ïa ki rangïalehkai kiba paw, khamtam ïa kine ki rangïalehkai kiba dei ki snar thep kol jong ka club PSG. Kane ka leh jia ïa ka club PSG hadien ba u Lionel Messi u la mih noh na ka club mynta ka samoi, namar ka kontrak jong u bad ka club PSG ka la kut noh. Bad wat hadien ba ka club PSG ka la pynbor ïa u ban extend biang ïa ka kontrak jong u sa shisnem bad ka club PSG. Hynrei u Lionel Messi u la kyntait bad u la rai ban leit pynïasoh sha ka club Inter Miami. Bad hadien kane sa u Kylian Mbappe bad Neymar Jr ki la pynbna ba ki la kwah ban mih noh na ka club PSG mynta ka samoi. Kumta la pynlong ïa ki fan jong ka club PSG ban bitar halor kane. Kum ban shu pynkynmaw hangne, ha shuwa ba u Lionel Messi un mih noh na ka club PSG bad ha ka por ba u leit shangkai sha ri Saudi Arabia ha ryngkat bad ki bahaïing hasem jong u. Bad hadien ba u la wan phai na ri Saudi Arabia, ki fan jong ka club PSG ki la leit ban her thma ïa u Lionel Messi bad kumjuh ruh ïa u Neymar Jr ha ka jaka sah jong ki lane ha ka quarter jong ka club PSG, ha kaba ki la pyrta bad ki la kynthoh ïa ki, ha kaba ki la ong ruh ba ki dei ban mih noh na ka club PSG. Bad mynta sa shisien ki fan jong ka club PSG ki la mih sha stadium jong ka club Paris Saint-Germain na ka bynta ban her thma ïa u Kylian Mbappe, ha kaba ki fan jong ka club PSG ki la tar noh lyngkhot lyngkhai ïa ka poster jong u Kylian Mbappe ba la tah ha ka stadium jong ka Paris Saint-Germain. Kane ka jingleh jong ki fan ka club PSG ban tar noh ïa ka poster u Kylian Mbappe ha ka stadium jong ka Paris Saint-Germain ka dei ka jingbitar halor ba u Kylian Mbappe um kwah shuh ban ïalehkai na ka club PSG mynta ka samoi. Shuh shuh ka report la ïathuh ba wat ka club PSG ruh ka la khang ban die ïa ka jersey number 7 u Kylian Mbappe na ka club PSG mynta ka samoi. Te paralok, ngin sa peit aïu kaban jia ïa ka club PSG lada u Neymar Jr bad u Kylian Mbappe kin mih noh na ka club PSG mynta ka samoi. Te paralok, tang kine ki khubor nga ngeit ba phi la sngewthuh. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.